Hak video ke bajrang arpo nyo second ke bala pa shaw shulong mil hak no price ngi jong arpo pratre ujembang arajar pesan layo i balaingot ki bre ki dang muja ke dung ternya inject drug ya la dehi. Layo i bekite ki laingot hapreng uslap ki shong hajan woi transformer hak jaka ke ijak liab ha. Hak tega video layo i ba arngot naki ki dang inject ya la de haki sangkti jongki kad ba woi pat udang ap la kapali bat kadi sekret. Haba wa di kete jaka la syam bakadai harod surok ke Kiting Road. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.